tang babon la mentrai pi kalong gawe kalong habe fitis tai ka kami kemalahi ban mentrai ka kam lahi ban pendak marba ka department ngila ban ala di department we em likely sotli te don ki department ro ki ba kam sting ka kam tingin pia ka ta ba we em yo men ta ban tre kam semut batang babon di bon ki em la ban pendap kam dunai em la pendap syong tang ki kom ngi angnot ngi minat ka kam katang ka ngi abot da poista bateng ka jong biang te ka mat ka bening kong kalau mengin streamline ngi syukur kita mah ha syukur streamline ka office jong ka district council ngi ben benti ka kom tre kam jong ka kamat ka ba ar ka de halor ba train license ngi ben bet ngi train license kam tam e kita license ka ba ngi num isu tamasyo ikno ki kam ki jabar kusi ngi la ban tre dan ta ko de building by law ro ngi bet ba ka ni ka by law kan long ka people's friendly kam de ka ban ta ban haras ki ba ki ba ban thawi thau sam ta ka ba ngi penti ka kam tam ro ka nong ta ro ka memang yang abi thawi thau sam ta ka ba ngi haban study ta ta ro ka de ka kamat ka long ba ka de ka polisi thong kam thong jam we no mdc mun chu thong kam ka man kalong lamba ka polisi ngi haban tri tik ta mar bang oi phian bo bian ni kentin kalong ba nga shuship tieng ba yo menta ka ni ka council ka ya academic convex ka discussion implement ka ma ting kalong ko kum tangin ta daw ngin lamba ka ni ka polisi ka badan tingala ban pe lenti ki ba yo hi ban trade tang kitoi ya lamba ka kalenti ka ba ka polisi trekam ngam ong ba pi kam sim nginum bo ko perkat batang ba po diskonsel kan secara ke VP ya po state government secara NPP kalong ba na kalang tay kin khangla ni te na barbakiru apa ki syong hakasakar nam tau ba ngir ka council nam tau ba te ndai nga bu ka jikamen le silam ba ka jing la jungi ban trebe ka kam yo pan man maki ki pelat kambon man ka fan ka ga menta ban ka mencuar tingi bu kata keliti ka ko perkat